Ngin shim jingrwai srang ba sngewthuh nombar 339. 339. Kumba leit ka skei sha wah, ïa wan sha me ko Pa, ïa wan ngi sdiang ïa me, kum pohliew jong ka jingbam, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingim, la jingshakri. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka mynstep sa shisien ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid. Bad katba ngi don mynta ha khmat U Trai da ka jingngeit kaba khraw, to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti, ki hynmen ki para jong ngi, ki paralok ki paramar jong ngi. To ngin kynmaw ïa kito ki briew kiba la pan jingduwai na ngi iwei pa iwei. To ngin aiti ïa ki baroh mynta ha khmat U Jisu bad to ngin duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei. Kham kyrpang to ngin kynmaw bad to ngin duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, khamtam ïa kito kiba don hapoh hospital mynta. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ktah ïa ki khnang ba kin ïoh kloi ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. To ngin duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh na ki ïing ki sem jong ngi. To ngin duwai ba U Blei un ai ïa ki ka jingjahthait ka bymjukut. To ngin kynmaw ruh baroh ki mynsiem kiba don hapoh ding pynkhuid, ai ba U Blei un map ïa ki pop jong ki, khnang ba kin ïoh ka jingjahthait ka bymjukut. To ngin duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut bad kin wan phai sha U Blei. To ngin duwai ruh na ka bynta kito ki briew kiba dang kyrni ha ki jingdih kiad, jingdih duma, jingdih drug. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkhlaiñ ïa ka dohnud jong ki. To ngin duwai na ka bynta ïa lade ha kane ka khyllipmat. To ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu mynta. Katba ngi dang aiti baroh kine ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, ko hynmen ko para, da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. To ngin pan map na U Trai na ka bynta ki por ngi la pynsngewsih ïa u, na ka bynta ki por ngi la pynmong ki dohnud jong U Blei lyngba ki pop. To ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop, khnang ba ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Hynrei ngi la dep aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai, mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, shibun eh da ki jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïai sa ka thei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Man, ko Khrist ko Ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u Mat, ko Khrist u Ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha ka jingsumar jong me na bneng, ko Trai, ngi kyrpad, to sngew, to sngap ïa ka jingduwai jong ki paid kiba ud kiba nam ha me, khnang ba kin ïohi shai ïa kaba ki dei ban leh, bad ba kin nang khlaiñ ka bor ban leh ïa kaba ki la ïohi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong, ka jingpule na ka kitab banyngkong u Samuel. Ha kito ki sngi, baroh ki tymmen kisan jong ki Israel ki la ïalum lang bad ki la wan sha u Samuel ha Rama, bad ki ong ha u, ha peit, phi la tymmen, bad ki khun jong phi kim ïaid satia ha ki lynti jong phi. To thung noh na ka bynta jong ngi da u syiem uban synshar ïa ngi kumba long lem ki jaitbynriew baroh. Hynrei kata ka la pynsngewsih ïa u Samuel haba ki la ong, to ai ïa ngi da u syiem ban synshar ïa ngi. Te u Samuel u la duwai ha U Trai, bad U Trai u la ong ha u Samuel, to sngap ïa ka sur ki paidbah kat kaba ki ong ha phi, namar kim shym la kyntait ïa phi, hynrei ki la kyntait ïa nga na kaba long syiem halor jong ki. Kumta u Samuel u la ïathuh lut ïa ki ktien jong U Trai ha ki paid kiba la ïa pan syiem na u. U la ong, kine ki long ki rukom leh jong u syiem uban synshar halor jong phi. Un shim ïa ki khun shynrang jong phi, bad un phah ïa ki ba kin ñiah ïa ki kali thma jong u, ba kin long shipai shongkulai, bad ba kin mareh ha khmat ki kali thma jong u. Bad un thung na ka bynta jong u hi ïa ki nongïalam, ïa ki hajar bad ki sanphew. Don kiba um pat lur ïa ka lyngkha jong u, bad ban ot ïa ka jingot jong u, ban shna ïa ki tiar thma jong u, bad ïa ki tiar na ka bynta ki kali thma jong u. Un shim ïa ki khun kynthei jong phi ba kin long ki nongshna jingiwbih, ki nongshet jingshet, bad ki nongshet kpu. Un knieh ïa kiba bha tam na ki lyngkha, ki bri soh waiñ, bad ki bri soh oliv jong phi, bad un ai ïa ki ha ki shakri jong u. Un shim ïa kaba shiphew na u kew jong phi, bad na ki bri soh waiñ jong phi, ba un ai ha ki rangbah treikam jong u, bad ki shakri jong u. Un shim ïa ki shakri shynrang bad ki shakri kynthei jong phi, bad ïa kiba bha tam na ki jynri jong phi bad ki kada jong phi, ba un pyntrei ïa ka kam jong u. Un shim ïa kaba shiphew na ki kynhun langbrot jong phi, bad phin sa long ki mraw jong u. Te ha kata ka sngi phin sa lynñiar jam na ka daw jong u syiem jong phi, ïa uba phi la jied na ka bynta ïa lade. Hynrei U Trai un ym jubab ïa phi ha kata ka sngi. Hynrei ki paidbah kim treh ban sngap ïa ka ktien u Samuel, bad ki la ïa ong, em, ngi kwah ban ïoh da u syiem halor jong ngi, ba ngi ruh ngin dup long kum ki jaitbynriew baroh, bad ba u syiem jong ngi un dup synshar ïa ngi, bad un ïalam ha khmat jong ngi, bad un ïaleh ïa ki thma jong ngi. Haba u Samuel u la ïohsngew ïa ki ktien baroh jong u paidbah, u la ïathuh biang ha ki ïa ki shkor U Trai. Bad U Trai u la ong ha u Samuel, sngap ïa ka sur jong ki, bad to ai ha ki ïa u syiem. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 89, nambar 775. 775. Ngin rwai ki dkhot 15. haduh 20, 21. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingim bad jingshisha, da ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Suk ka jaitbynriew ba pdiang burom, ïohsngew ba jied U Trai, jait ba ïaid lynti jingshai ha khmat jong me. Ha ka kyrteng jong me ko Trai, kin kmen bad kin shad kmen, kin lap tynrai jingkmen ha hok jong me. Ngan ïai jingïeit U Trai junom, jingim bad jingshisha, da ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Naba ko Trai me long ka bor bad ka burom jong ngi, me kyntiew ka bok jong ngi ha la jingbha. Ka kti jong ngi ka long U Trai, kti jong u syiem jong ngi, ïa u ma u da u ri, U Blei Israel. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha, da ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Da ki prophet me kren hyndai, pat skhiat ngan ai khlawait ïa uba nga jied lypa bad jait jong nga. Nga shem Dabid shakri jong nga, nga la pynshlei kynta, bor Blei kan ïai don lang pynskhem ïa u. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha, da ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Haleluia, haleluia, haleluia. U prophet bakhraw u la paw hapdeng jong ngi. U Blei u la wan jngoh ïa ki briew jong u. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me U Trai. Katto katne sngi hadien, U Jisu u la leit phai sha Kapernaum, bad la bna ba u don ha ïing. Bad kumta bun ba ki briew ki la ïalum, haduh ba ym don jaka shuh ïa ki, wat ha khmat jingkhang. Bad u la ïalap ha ki ïa ka ktien. Te ki la wanrah sha u ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba la rah da saw ngut ki briew. Bad haba kim shym la ban poi hajan jong u, namar ba bun briew, ki la leit ïa ka tnum hamar ka jaka kaba u don. Bad ynda ki la pyllait thliew, ki la pynhiar ïa ka jingtiam ha kaba u thiah uta uba pang ïap shiliang. Haba U Jisu U ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha u ba pang ïap shiliang, Ko khun, la map ïa ki pop jong phi. La don ki stad aiñ kiba ïa shong hangta bad kiba ïa pyrkhat ha la ki dohnud, Balei une u briew u kren kumne? Ka dei ka jingbeiñ Blei. Mano ba lah ban map ïa ki pop lait tang U Blei? U Jisu u la tip shisyndon ïa ki jingpyrkhat jong ki, kumta u la ong ha ki, Balei phi pyrkhat kumne ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem ban ong ha une u ba pang ïap shiliang, La map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, Khie joit, to rah ïa la ka jingthia bad to ïaid? Hynrei ba phin dup tip ba U Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop, u la ong ha u ba pang ïap shiliang, Nga ong ha phi, ïeng joit, to rah ïa la ka jingthia bad khie leit sha la ïing. Te uta u briew u la ïeng bad mar kumta hi u la rah ïa la ka jingthia bad u la leit noh na khmat jong ki baroh. Kumta baroh ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki ong, Ngim pat ju ïohi kum kane mynno mynno. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ha ka Gospel mynta ngi la ïohsngew katto katne sngi hadien U Jisu u la wan phai sha Kapernaum, bad ki briew baroh ki la tip ba mynta U Jisu u don ha ïing. Bad bun ki briew ki la wan ban ïakynduh ïa U Jisu. Bun ki briew ki la wan ban rung hapoh synagog. U Jisu u la dumok ïa u ksuid, u la pynkhuid uwei u briew uba pang ksuid. Bad hadien kata ngi la ïohsngew U Jisu u la rung ha ka ïing ka sem jong u Simon bad Andreas, bad U Jisu u la pynkhuid ïa ka khiaw kurim jong u Simon. Hadien pat ngi ïohsngew bun ki briew ki la wanrah ïa kiba pang kiba shitom bad kito kiba pang ksuid ha khmat U Jisu, bad U Jisu u la pynkhuid ïa ki baroh. Bad ngi la ïohsngew ruh U Jisu u la pynkhuid ïa uwei u briew uba pang niang lykhut. Bad kumjuh ruh ki briew ki la ïohsngew ïa ka jinghikai kaba thymmai na U Jisu. U Jisu u la hikai ïa ki briew hapoh synagog, ym dei kum ki stad aiñ bad ki Pharisi. Ki briew ki la sngap ka jinghikai kaba thymmai, ki briew ki la sngewbang ban ïohsngew ïa ka jinghikai jong U Jisu. Dei na kata ka daw ki briew baroh ki la wan mynta, namar lada ki la ïohsngew mynta U Jisu u don ha ïing, ki la kwah ban sngap biang ïa U Jisu, ki la kwah ban ïoh jingkhuid. Ki la wanrah ïa uwei u briew uba ïap shiliang, ba pang ïap shiliang, bad ki la weng noh ka tnum, bad ki la pynhiar ïa uto u briew ha khmat U Jisu. Bad na ka Gospel ngi la ïohsngew haba U Jisu u la ïohi ka jingngeit kaba khraw jong kito saw ngut ki briew, U Jisu u la ong kumno ïa uto u briew uba ïap shiliang, u la ong, Ko khun, la map ïa ki pop jong phi. Shuwa U Jisu u la pynkhuid ïa une u briew, shuwa U Jisu u la ong ïa une u briew ba ïap shiliang, U Jisu u la ong ïa u, la map ïa ki pop jong phi. Shuwa u la ong ïa u, ïeng leit rah ïa ka jingthia bad leit ïaid ha ïing jong phi. Shuwa u la pynkhuid, U Jisu u la map ïa ki pop. Kaba mut, haba U Jisu u la peit ïa une u briew uba ïap shiliang, u dang thiah ha jingthiah, U Jisu u la sngewthuh balei u pang. Balei u pang kumne? Namar ka pop jong u. Namar ka pop. Lehse ki pop jong u la theh. Dei namar ka pop jong u u la pang kumne, um lah ban ïaid, um lah ban leh ei ei. U dang thiah pang namar ka pop. Dei na kata ka daw U Jisu u la map ïa ki pop jong u shuwa u la pynkhuid. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, lyngba ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi pang, ngi don shibun ki jingpang jingshitom. Bad ngi duwai beit, duwai beit ban ïoh jingkhuid jingkhia met bad mynsiem. Lehse bun ngut hapdeng jong ngi mynta la pang, mynta bun snem la pang. Lehse 1 snem, 2 snem, 4 snem, 5 snem, 10 snem, 20 snem ruh don ki briew kiba pang. Bad ngim pat ïoh jingkhuid jingkhia. Lyngba ka Gospel U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, ngin ïoh jingkhuid jingkhia lada ngi aiti ïa baroh ki pop. Bun sien ngim ju phla bha ïa ki pop. Bun sien ngi buhrieh ïa ki pop. bad bunsien ngim ju phla ïa ki pop. Haba ki briew ki wan ban duwai hangne, bun ki briew haba ngi kylli, mynno phi la phla pop? Mynno phi la phla pop? Kim tip, kim kynmaw mynno ki la phla. Don bun snem, lane bun bnai, ki lym pat phla pop, ki lym pat aiti ïa baroh ki pop, bad ki dang ïaid kumne. Ki ong, Father, nga pang, nga shitom, ngam lah ban ïaid te ngam lah ban phla pop. Ngi dei ban thrang naduh ka dohnud ban aiti ïa baroh ki pop. Ngi dei ban ong ïa kiwei, sngewbha rai ïa nga hapoh ïing mynne nga kwah ban phla pop. Lada nga phla pop, lada nga aiti ïa baroh ki pop, lehse ngan ïoh jingkoit jingkhiah. Bunsien ngim ju pyrkhat. Ngi pang, ngi shitom namar ka pop. Ym dei baroh ki jingpang jong ngi namar ka pop, nga ong bad sngewthuh bakla. Don ki pop, don ki jingpang jingshitom ba ngi ïoh namar ngim ju aiti ïa baroh ki pop. Ngi buhrieh beit ïa ki pop bad bun snem ngi ïaid kumne khlem leit phla pop. Te lyngba ka gospel mynta U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, lehse phi pang phi shitom, lehse phim pat ïoh jingkoit jingkhiah haduh mynta namar phim pat aiti ïa ki pop. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lane U Jisu u dang hikai ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi. Te ngi dei ban peit ïa lade, ngi dei ban kylli ïa lade. Hato nga pang bun snem mynta? Hato nga pang, nga shitom? Balei nga khlem ïoh jingkoit jingkhiah? Hato nga khlem pat aiti ïa ki pop? Don ne em ki pop ba nga la buhrieh? Don ne em ki pop ba ngam pat phla? Namar ka jingtieng jong nga, namar ka jingsngew larain jong nga, hato don ne em ki pop ba ngam pat phla, ngam pat aiti ha khmat U Jisu? Lehse dei na kata ka daw ngim pat ïoh kata ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Te mynta ka sngi ngi dei ban peit ïa lade bad kumjuh ruh ngi dei ban hikai ïa ki hynmen ki para jong ngi, lane ki khun ki kti jong ngi, dei ban ïarah ïa ki, kiba pang kiba shitom, ngi dei ban rah ïa ki hapoh ïing mynne, ngi dei ban ong ïa ki, phla pop, phin ïoh jingkoit jingkhiah. Phla ïa baroh ki pop bad buhrieh ïa ki pop, phin ïoh jingkoit jingkhiah, U Jisu un sa ktah ïa phi shisha bad phin ïoh kato ka jingpyllait bad ba pura. Ngi dei ban hikai ïa kiwei bad ma ngi ruh ngi dei ban phla ïa baroh ki pop, khnang ba ngi ruh ngin ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Bad kumjuh ruh lyngba gospel U Jisu u dang hikai ngi iwei pa iwei. U Jisu u la pynkoit ïa uto u briew namar balei? U la ïohi ïa ka jingngeit jong kito ki saw ngut. Ngi la sngewthuh na ka gospel, haba u la ïohi ïa ka jingngeit jong kito ki saw ngut ki briew ki la rah ïa u bapang. Kaba mut, lada ngi don kato ka jingngeit kaba khraw, U Jisu u lah ban pynkoit ïa kiwei. Lyngba ka jingngeit jong ngi, U Jisu u lah ban ktah ïa kiwei. U Jisu u lah ban pynkoit ïa kiwei, lada ngi duwai na ka bynta kiwei da ka jingngeit kaba khraw. Lada ngi rah ïa ki da ka jingngeit kaba khraw, ïa ki bapang kiba shitom ha khmat U Jisu, bad lada ngi duwai da ka jingngeit kaba khraw, lyngba ka jingngeit, namar ka jingngeit kaba khraw jong ngi iwei pa iwei, U Jisu u lah ban pynkoit ïa kiwei ruh. Hato ngi duwai na ka bynta ki bapang kiba shitom? Hato ngi kloi ban rah ïa ki hapoh ïing mynne? Hato ngi ong ïa ki, nga ngeit, ngan sa duwai na ka bynta jong phi, ale ngin duwai noh. U Jisu un sa ktah ïa phi, U Jisu un sa pynkoit ïa phi. Hato ngi rah ïa ki bapang kiba shitom ha khmat U Jisu? Bad hato ngi duwai na ka bynta jong ki da ka jingngeit kaba khraw? Bunsien ngim ju duwai na ka bynta kiwei. Bunsien ngim ju kynmaw ïa ki bapang kiba shitom. Bunsien ngim ju rah ïa ki hapoh ïing mynne. Ngim ju kynmaw ïa ki, ngim ju duwai. Bad kumjuh ruh, ngi dei ban kynmaw mynta ka sngi, bun ngut ki briew kim pat ïoh jingkoit jingkhiah namar ka jingbymngeit jong nga. Lehse U Jisu u kwah ban pynkoit ïa ki, lada ngi duwai, lada ngi duwai na ka bynta jong ki da ka jingngeit kaba khraw. Peit, haba ngi peit sawdong jong ngi, lehse don ki hynmen ki para jong ngi, lehse don ki khun ki kti jong ngi, ki paralok ki paramareh jong ngi, ki bah, ki pang, ki shitom, lehse ki dang thiah bun bnai lane bun snem ki thiah pang. Hato ngi rah ïa ki ha khmat U Jisu? Hato ngi ong ïa ki, ngan duwai, ngin leit duwai, phla ïa ki pop, pdiang sakramen, pynïoh jingkoit jingkhiah? Hato ngi ong? Bunsien ngi klet ban leh kumne. Te U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi, kumba kine saw ngut ki briew ki la rah ïa uto u briew ba ïap shiliang, ngi ruh ngi dei ban rah ïa ki bapang ha khmat U Jisu, bad ngi dei ban duwai na ka bynta kiwei lyngba ka jingngeit kaba khraw jong ngi, lyngba ka jingduwai jong ngi, U Jisu un sa pynkoit ïa ki. Ko hynmen ko para baieit ha U Jisu Khrist, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin aiti ïa baroh ki pop. Namar ngi ruh ngi pang ngi shitom. Namar ngi ruh ngi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi. Don ki por ba ngi tieng, ngi shem jingeh ha ka jingim jong ngi. Balei ngi dang shem jingeh kumne ha ka jingim jong ngi? Balei ngi ïoh mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi? Lehse ngim pat phla bha ïa ki pop. Lehse ngim pat aiti ïa baroh ki pop. Dei na kata ka daw u ksuid u dang synshar halor jong ngi. Dei na kata ka daw u ksuid u dang synshar ïa ka ïing ka sem jong ngi. Kat kaba ngi leh ngim ïoh seisoh ki kam ki jam jong ngi. Balei? Namar ngi dang ailad ïa u ksuid ban treh lyngba jong ngi, ban synshar halor jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, namar ngim pat aiti ïa baroh ki pop. Te leng ba kos mynta ka sngi U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ban aiti ïa baroh ki pop, ban pan map na U Jisu na ka bynta baroh ki pop. Lada ngi kloi ban aiti ïa baroh ki pop, lada ngi pan map na ka bynta ki lad ki lad jong ngi, U Jisu un sa pyllait ïa ngi, U Jisu un sa ktah ïa ngi, bad ngi baroh ngin ïoh pdiang ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Bad kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin duwai na ka bynta kiwei. Bun sien ngi duwai na ka bynta ïa lade, ngi klet ban duwai na ka bynta kiwei. Lem ba kos U Jisu u dang hikai ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, phi dei ban duwai na ka bynta kiwei. Bad lada phi duwai da ka jingngeit kaba khraw na ka bynta kiwei, namar ka jingngeit kaba khraw jong phi ngan sa pynkhuid ïa kiwei, U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. To ngin aiti ïa baroh kiba pang kiba shitom, ko hynmen ko para ha khmat U Jisu ha kane ka khyllipmat. Bad to ngin duwai na ka bynta jong ki, ym dei tang duwai nangne, ngi dei ban rai ïa ki ruh. Ngi dei ban rai ïa ki hapoi mynne. Bad ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki, ngi dei ban ong ïa ki ban phla pop, khnang ba lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka jingngeit kaba khraw jong ngi, U Jisu un sa pynkhuid ïa ki baroh. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pynah u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lyngba u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha khmat U Blei baroh. Ban bishar ma im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka dong, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. Pdiang ko Pa, ïa u kpu ba tep, me u khun uba la kñia. Jingtyrwa ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sah, pdiang namar ba ïadon lang ki riewngeit Khristan baroh ba dang im bad ba khlad noh, kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bymduh. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ka jingtyrwa kñia jong ki paid jong me kan long kaba pdiang hun ha me, ba kan ai biang ha ki ïa ka jingkhuid bad kan pynïoh ha ki ïa kata kaba ki pan da ka jingriewblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ki riewkhuid kiba la pynkyntang ïa lade ha U Khrist na ka bynta ka hima bneng, ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher baphylla jong me. da kaba me khot biang ïa ka jinglong briew sha ka jingkhuid tynrai jong ka, bad me wer ïa ka ban mad hangne ha pyrthei ïa ki jingaiei ïa kiba yn ïoh ha ka pyrthei bathymmai. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, sa shisien kane ka khyllipmat ka jingngeit kaba khraw ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Katba U Jisu un pynkhylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai ïa ba U Jisu un pynkhylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Da haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me leh ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïa bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa baroh ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh tiar da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Sa shisien to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi bad ban pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei katba ngi duwai ki jingduwai. U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka jingkhan jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jngar na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih da ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ki ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewthuh ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Me pyndap pynbiang ïa nga Trai, da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam tngan shuh ne kwah jingdie ïa jingïeit jong nga me la tyrseh. Da um nga la poi mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Ïa u ngan buh, ha u ngan sloh. Ïa nga un lam un ong. Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me. Ngi ïaroh bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai na ka bynta ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me la wan shisha hapoh ka dur jong ngi, ha ka dur jong ka khubali, ha ka dur jong ka mait. Ngi ngeit skhem ko Trai, ngi la pdiang ïa ka met bad ka snam jong me hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat, da ka jingngeit kaba khraw ngi ïaiti baroh ka jingthmu jong ngi, baroh ka jingduwai jong ngi, baroh ka jingthrang jong ngi ha khmat jong me ko Jisu. Da ka jingngeit kaba khraw, pdiang ko Trai ïa baroh ka jingthmu jong ngi bad baroh ka jingduwai jong ngi ha kane ka khyllipmat. Ko Jisu ba ïeit, ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang, kiba shitom ko Trai ha kane ka khyllipmat. Ngi ngeit skhem ko Trai ba me don ka bor ban pynkhoid ïa ki na baroh ka jingpang jingshitom jong ki. Kito kiba la pan jingduwai na ngi, kito kiba la hapoh hospital mynta ko Trai, ngi dang aiti ïa ki baroh mynta da ka jingngeit kaba khraw bad ngi duwai. Bad kito kiba la pynkhoid ïa uto u briew biap shiliang ko Trai, namar ka jingngeit kaba khraw jong kito ki saw ngut ki briew, pynkhoid ïa kito ki briew. Na ka bynta ngi dang duwai ha kane ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, kdiah da ka kti ba sbun jong me ko Jisu ha la jong ki baroh ha kane ka khyllipmat bad pynkhoid pynïeng ïa ki ba pura na baroh ki jingpang jingshitom jong ki. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ko Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin aiti ïa baroh ki pop jong ngi. Ngi baroh ngin ïoh kato ka mynsiem jingshlur ban pan map na ka bynta ki lad ki liang jong ngi. Khnang ba ngin ïoh ka jingkhoit jong ka met bad mynsiem. Khnang ba ngin ïoh kato ka jingpynlait ruh ba pura na baroh ki bor jong u bymman. Ngi la sngewthuh mynta ko Trai ba la ngi pang, ngi shitom, ba la ngi jynjar, ba la ngi ïam dei namar ka pop. Bun sien ngim ju phla bha ïa ki pop. Don ki por ba ngi buhrieh ïa ki pop ko Trai. Ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ai jingsngur ïa ngi iwei pa iwei ko Jisu ba ngin lah ban kyntait ïa baroh ki pop, ngin lah ban kyntait ïa ka bor jong u bymman. Khnang ba ngin ïoh shisha ïa ka jingkhoit jingkhiah met bad mynsiem. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad rit ïa me ko Blei badonbor baroh, ba ha ka jingisynei jong me men ai ba kito ïa kiba me pynkhlaiñ da ki sakramen jong me kin lah ruh ban shakri da ka jingim kaba pynsngewbha ïa me. da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 409. Jingkyrkhu to theh kyrhai, jingaiei ïa ngi pynshlei. Jingkyrkhu to theh kyrhai, ban ïaishah junom bad ngi. To wanrah ka kmen ka suk ka saiñ, to wanrah jingïeit khlem ngaiñ. Jingkyrkhu to theh kyrhai, jingaiei ïa ngi pynshlei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Baroh kaba nyngkong, juh mynta, barabor junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.